Kinong Tre ka Meghalaya Energy Corporation Limited lani ka MEECL kibadan hapo jong ka lama MEECL Progressive Workers Union kilas dang biang ka jingi khi jong ki nadu menta ka singi ka arpundai tarik unailar ar hadu ka lifeway tarik unailar ar habakran hakilar pathai khubor uba ed kharulo ong bakinong Tre kibadon haki jaka ba pher jong ka MEECL kila ai ka jing shakri la bon snem habaro ki office kala dei ka por bakinyo ya ka ei ka bakidei banyo ka badei ka hok ka jong ki dei na kane ka daw ki kerpat ki bor penyaj baki kwa bandon ka jingi penben halor kane ka benta. Kini ki badawa ban itu no yaki kum kinong Tre bapura jong ka MEECL ki kentup kum basan pau persen na kinong Tre ban pen baka jing samlight kan long ka bayaj ben habaro ka we ka jela kum baka long mentahi ki yo tang kum ba 10,000 tengka berkhatsan 1,000 tengka shibenai henre ka ne ka juk ka ba menta ka long ka ba e ban penyaj ka yeng ka sem. Susu la ongru bakim kwa bandon kanu ka jingile persha henre ki kwa baki bor penyaj kin khot banya kran halor kane ka benta henre banyo pat ka jing itu kum kinong Tre bapura le si kanamla banlong hakaju kapor baro ar hajar ngut kinong Tre henre kandon ka rukom. Almost kila constitute 50% of the workforce but like Tre system but sngi but miet banya maintain yang power supply ban ai kata ka service ka babahatam but fisku tu kumlakran ni presiden mene bahkan ni ka juk bamenta pinyo ita isipo ka hajar ka ba fisku tu ka jing e ka bakan no ma de kadi halor jong kata ngi kren ba hatu ka meeting ka bangiyo ban kren ba CMD ngilapan paong to but ngilaong ba hatu ka por ka management ka offer khatan snem nakaliang ka unions ki ong ba sipo snem tengi nakaliang ka jong ka sikor mau ma ngi kren nang union nga okay let us come in between ni mar bangi so tu ba ngim chuya ya Tre kumne Sem skong tu lanong inyo regularization kalong ka ba nay hari habang idon ka goal ni skong tu ba larang Tre ka tasnem larang Tre ba katum ka internal assessment ka jonga uni controlling officer jonga recommend ka service ka jonga ka biang kamot inyo regularization hato ka por ni terwak asnem hakaba nakaliang jongi present CMD ri ong ba it is wise enough maka kalong reasonable de kata ka expectation habang ngimi nang tong isong komen ba mar alis ngisong thu ba ngidan ka ka target ka bangin achieve ma de hadin nang tu pat ngiyo banya kendoro ye present deputy chief minister but layo banya keranya kata ilong positif haning habang i pat mantabat nya ngi ba kalong suki de pisong thu mantaba hagini gi por gi ba gi manta te hap hi kumken ka unions ka ba kan chimino ni steps ma hakaba nginyo ay kini ki demands ki jongi mak belum genuine demands kabat ka mainly kalong kini ka regularization de takada ngir nakaliang kum gilira ni sikar ma ngi appeal sa ko ka management ma but sa government ngim kwa kanu bandan ka confrontation ngim kwa banila parsa ay kanu namat lai enough ngilai ya ka jinga ki ka jongi pa MCL babun ma ki issues ngi kwa banya settle ya kani ka issues across the table ma la ka jinga sutu lang hakabang ngin yuhon lang de takada ngi request ya ka management ya ka government baswa ban poi sik digi dharna ma second stage of education ni karpat ni surit taga basurit ni karpat khat kan ni unions bukan jodan akan negotiation table lagi sngodon kami ngi banjodan lang ini be part of that lagi sngo bakila ban handle makiru we are very sure they can handle by themselves ni kila ban take up ya kan ni kamile ya kata amar ke ega jing angnot ke jongi kalong mangini iba kinyo ya ka regularization ya ka service ke jongki hakaba nakaliang jong management ni kala offer hakato ko por te ka sulong tang tais nem te ngi karmen hi baknum don kunu jing e marangan shu thu ep hangne ba lada day bang isim kita ki sipos nem ni khat sam nem ni khat as nem ma kam day ka ban ong ba sin regularize sikini bar khat arajar ngot em kam long umta namar ki kitu ki bala aslam ni ki hamduna maybe kindan rospa nyospa ki ban yo regularization kini ki bladep ya kanika sipo khat sam nem khat as nem ka service ko jongki ki bar hus nem ka service ko jongki don security ki do life hus nem bila ban mudur de kolong bakat ni ka service kala ai fi ka security ka badan kat ni ki habanan apa power stations ki badan apa ki substations ki lineman ki jugali perfect ban ki office they have given their service de kala ka por ka baki deserve baki nyo ya ka ka badi ka hok ka jongki mo te itai dang ni kwa ban ni karpat ya ka management ba bakan khot man yo ban ya keren we want to settle this across the table mo so I would